kum i part time. Bad nga ïoh ïa ka sap hikai ka jong. Haduh mynta ruh nga dang ïohsngew na la ki jong ki shkor ba na ka liang ka jinghikai ha college, i dang tam ma i ïa baroh kito kiba don ha ka department Khasi, Khasi Hills College. Te katba nga sngewthuh mynta phi la leit ïarap de ha Mawngap. I wan ito i nonghikai iwei ba hikai lang bad phi, i wan ha kawei ka sngi ne. Ïathuh ïa nga, i ong, oh, i Sir Runshiang ruh i don ryngkat bad ngi ha Mawngap. Te ka long sa kawei pat ka bha ka jong phi ba ka lah ban noh ïa ka sniaw lyngba ka jinghikai college baroh artylli, nangta phi ïarap ruh hangne ha Mawhai Christian Higher Secondary School. Ka ruh ka long kawei. Ka kylli to ki nonghikai Mawhai Christian to, ki ong, ïa ka class 11, 12, ha ka jingshisha dei i Sir Runshiang ba la tynruh ïa ki ban plie kato sa ïa ka higher secondary school, higher secondary section. Te ngi sngew ïa ka jingbun kam ka jong phi. Kawei ki la don ka experience kaba biang bha ha ka liang jong ka put ka tem, ka rwai ka sniaw. Bad lyngba jong kato ka experience ka jong ki, lada phi la lum ha ka jingthoh jinghikai, nga ïohi kane kawei pat ka thup kaba kham heh, lehse ar shah lai shah ïa kane. Lada phi la leh ïa kata ryngkat bad kito ki dur ki dar baroh kiba phi la leh. La leit kylleng ki jaka jong ka ri India, nga tharai ki dur ki bun. Phi la ïakynduh kti bad ki Prime Minister, bad ki President jong ka ri India, nga tharai ki dur ki bun. Te balei kito baroh ki phim pynmih pyrthei? Ki dei ban pynmih pyrthei noh. Ryngkat bad kito de ki jingïashim bynta jong phi. Ka rwai ka sniaw, ka put ka tem. Ki la leit ruh bun ki program ki jong phi ha ka jingïadei bad ka NCC. Ruh ki la leit kylleng jong ka ri India. Te hynrei ngam pat ïohi ba kin lum ïa ki bad ban pynmih pyrthei. Kito ki long kiba donkam, bad ka la dei ka por ba kin pynmih. Ym tang ïa kiba kum kine, hynrei ha kato ka liang, ha ka liang ka jingrwai, ka jingput ka jingtem, bad ha ka liang jong ka NCC ruh phi lah ban pynmih noh ïa kawei pat ka kot. Ka long ka sap ka phong kaba phi ki don. Ïohi ka jingtbit ka jong phi ha kata ka liang. Te nga ai ïa ka jingpynshlur, ka long ka jingai mynsiem ka jong ngi lang baroh ïa phi ba phin leh ïa kine ki kam. Namar ba wat lada ka pateng kaba mynta kam pyrto ei ei ïa phi ruh, hynrei ki pateng kiban sa wan kin sa. Ym tang kata, hynrei kan long ruh ka jingmyntoi synñiang ïa kito ki pateng kiban sa wan. Bun sien ngi ïa pyrkhat tang ïa kaba mynta, bad haba pyrkhat ïa kane kaba mynta, lap ka jingsngew thait, ka lap ka jingsngew ngiah, ka lap ka jingsngew duh mynsiem, wan sa kawei pat ka jingsngew ba ong ngam don pisa ban pynmih. Hynrei kumba ong sa sha, lada don kiba don ïa kine ki sap bad ngin ïa pynrong lem ïa kata ka jingkit ki jong phi ha kaban pynpaw pyrthei ïa kine. Ngin don ban Kynduh jingkyrmen. Nongthoh ki jong ngi. Lada ki thoh ha kano kano ka liang ruh. Nga kyrmen phin nang ïaid shaphrang. Phin nang pynmih ïa kiwei pat. Lada ka dei ka liang jong ka literature, ka tar ka jong ngi. Ne ha ka liang jong kito ki sap ki khong kiba ma phi ïa phi don. Khnang ba ki pateng ki ban sa wan ki jong ngi, ki ïoh ki jingmyntoi. Ba ka kyrteng ka jong phi kan ïai sah, ka nam ka jong phi kan ïai sah. Kine ki long kum ki mot ban pynsah jingkynmaw ïa ka kyrteng ka jong phi, ki pateng ki ban sa wan. Te nga ruh ngam don ei, sbun kren por tang da kine ki kyntien, khublei sbun ïa u thoh bad ïa ki baroh. Ki la ïoh ïa ine i por ba ka long ba lyngkot. Hynrei ka long ka por kaba sngewtynnat sbun. Shem ba ki baroh.